Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u an Kubleye phi baro kinigilong ki khubor bam ta kasngi ka cathedral ban la umkhra ka wena ki kinhun tem ka barim tam ha ka jilla Meghalaya kadang yai bteng hadu menta ban pen shongshit bat pen melung ya ki pat ba ha ki program ki bra crowd jong ka jinget bat kanyam kathling ka jingrai jong ka blas dang ha ki snem minshwa kadang yai rung ha ka jingmut jing perkhat jong ki pat ba Khamtam ha kisngi kum ka procession ba laj umkra pat ki wei pat kisngi niam. Kaban kabla rimba kala ai min sim bat jing sngotenan ling ba kisur bat kiting am jingpun ki pat ba ki jus ngap dngong ya ki surk sing bat ka bom ka bapin phalang ya ka jingwai bat ka jing mani. Ka cathedral band laj umkra ka de ka band jong ka parish laj umkra hapo ka Shillong archdiocese. Inong tem bat nong put jong kaban kila no senyang ni ki arta bapher katu kat ni kila let no hnrei ki donru ki badang bateng ban shakri hadu menta hagi ni ki snem bathamai kaban kala nang ki shaprang da ka jingwan ki samla Kynthei ki balayo lat ban yasno lang bat tem hagi jingyalang pat ba hapo ka jingyalam uba Rafael Jaran president bat ba Edi Mukim ki bala pin play lat ya ka all girl band Haga Kynthei trik unai wing haga jingraki yaga Shillong archdiocese haga precision ba la saki yaki khynnah shinrang bat Kynthei haga riam jing pangban kibala ping Shillong archdiocese kalong kawe jaga niam badon spa ka jingtem jingput bat ki pau tam kilong ka Don Bosco band bat Savior Generate band Kadgum ka jingkan mau u brother John Columbi u missionary na Italy ubadang menta. Ka cathedral band kala seng nadu usnem shiajak naispa pra da u Reverend Harry Bird Winkler ringkat u Reverend Frumantius Stag Miller ubla wanra bon kik sing na Germany. Habalami kathma perthai kabaningkong ki missionary na Germany ki hap banit pai bat ka band kala let shaka jingpet jing Rudolf Rutan unong klik sing shipai barim Hadien pat u Petrus nongrum u shimti hadu usnem shiajar khandai spa arpo ar. Bad hadien pat la shimti daki selshen jongka school Don Bosco. Ha usnem shiajar khandai spa laipo ar u Father Igino Ricaldon u wanra aksing thamai na Paris bat pinbhai ya kajing trekam jongka ban. Ha kathma perthai ka ba ala pensange biang ya ka jingrai Henry la bteng de ujang Bahadur bad Himaldosh lama ki shipai barim joka Gorkha regiment. Ha usnem shihajar khnais pa saupnriu u brother Santino Mantaro u balatip kum ukpa joka cathedral band u shimti kum uban master Open kala kerteng ya ka kum ka parish ban but one rak sing thamai na Italy ban pinchlor ya ki samla khasi ban rung hapo ka kinhon. Umantaro ulai minsi mathamai ya ka ban hadin ki jing jong ki artali ki thma ong ubrata Kalambi oblas shakri bad ka ban hadu shihajar khandai spa nyop saw hadu shihajar khandai spa khandai pnriu. Ha usnem shiajar khandai spa sanpho khandai la pin kala kerteng biang ya ka kum ka cathedral band but u brother Mantaro ula pin ya ka uniform ka baningkong ka don artli ka way na ka benta por simsum but ka way na ka benta pol ershan ka cathedral band ka badon pala lai phongut ki dukhot minta ka dei ka band ka rimtam ha Meghalaya but ha ka than shate lam mingi ki dikhot jongka ki dei na ki kam bapher henry ki donlang ha ka minsim jong ka jing jing rai hadin ka jing klat jong u brother Mantaro ha usnem shiajar khnai spa nyopwei u brother Castellino Fernandez u shimti but u sengru ya ka oro Terry ban hadin pat u Alban ar shooting but u brother Kalambi ki bteng ye ka jing trekam ka cathedral ban ka donru yala ka jong ka constitution kabala priang ha uma shihajar khandai span rupo khandai kabadon kaktin kinjang omnia Vincent Leber ka jingtrai shitam ka job yabaro kaban kalalet shakibenta bapher kum ka Kohima Dibrugarh bat Tezpur bani shimbinta ha ki jingrakhi Jubilee
Haga Southrik u Octava Shiajak Naispa, Nrupo Kandai, Kalayo Bantem Ban Priang yu Archbishop Hubert D. Rosario, na Maulai Gate Hadu Laj Umkra. Hadin ke jing pinsangi na kadao jong ka COVID, yidikot kilawan pai biang, hakatayo siya ka Easter ban hikai. Habianchi Hall hapo Cathedral, kasur jong kiksing kala kadak jong ka jing pinne, ya ka spa riti jing roy, kanyam Catholic. Ka Cathedral ban ka longkum ka simbo jong ka jing in, ka jingkerman bat ka jing shakri, wala ki por kila kala, nri ka jing roy jong ka kadang yaya shaprang, kum kadak jong ka jing imbarim bat ka minsim niam jong kalat mkra.